Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Bun ïa phi paidbah ba smat kaba ban peit khubor Antor News, khubor Antor News u don mynta ha kane ka jingïalang ba khadduh jong ka Voice People Party hangne ha madan Smit. Ngi i ba da ki phew hajar ngi paidbah ki wan ban shim bynta ha kane ka jingïalang. Bad hangne jingïalang ngi ïohi ruh ba u kyrtong na kane ka party, u Doctor A J Syngkon, u la kren, la pynsngew ïa ki mat ka jong u ba lada u jop ha kane ka kynti sha ka election MP Lok Sabha 2024, un ïaleh ban wanrah jingsynshar khadar bakhuid, un ïaleh ban pynroi dak ïa kita ki skim sorkar, kita ki MP skim, na ki MLA skim, ba paidbah u dei hok ban ïoh. Bad u kwah ruh ba ki paidbah ba ki dei ba dei u sngewthuh ha kane ka kynti, ka dei tang ka VPP kaba lah ban ïalam ïa u paidbah sha ka lynti jong ka jingbha. Bad u la beiñ, u la kynthoh ruh ïa kiwei pat ki party ba kim don kata ka vision. To mynta ngin sngap ïa ka jingkren jong Doctor Ricky Syngkon. Mynta pat ngan khot ïa uwei pat u samla rangbah, uba dei u president jong ka Youth Wing nangne napoh Nongkrem Circle, da u dei u samla Kitborlang Syiem, ban ai ka jingkren kyrpang ka jong i, ba ha kajuh ka por ka jingkren. Ai khublei ïa ki lang ba. Tip bha la shai bha. Na ïa kiwei kiwei ki jaka bun kim tip. Nga sngewkwah ban pynkynmaw nyngkong ba kumba ka long mynta, long ba ïa ka MLA scheme kaba ki la sdang naduh u snem 1991, ïa kaba ka sorkar ka la mang shaman kawei pa kawei ka constituency, shaman ka sha kita ki paidbah jong ki 64 tylli ki constituency. Ka la mang ka sorkar sha ki paidbah kita ki constituency lyngba kita ki shakri kiba ki la jied. Ba ka kamram ka jong kita ki shakri ka long ban shu sam hok bad ban pyndonkam hok ïa kata ka scheme na ka bynta u paidbah. Namar kum ki shakri ki la ïoh da ka tulop na ka sorkar. Paidbah ba ïeit, kumba ka long mynta kata ka scheme long ba ka sorkar ka la kiew, ka la kyntiew sha ka 1337 lak na ka bynta kawei pa kawei ka constituency. O, kan long, lehse ka la ban long, lada kita ki MLA jong kane ka jylla ka jong ngi, naduh kita ki la sdang, naduh ba sdang ïa kata ka scheme, ki la shakri hok, ki la pyndonkam hok ïa kata ka scheme na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na ka bynta kawei pa kawei ka constituency. Tharai lehse wat ka VPP kan ym pyrkhat pyrthei. Lada kita ki shakri ki la shakri hok ïa ki kynrad, da kaba ki la sam hok ïa kaba kum kita ki scheme. MP scheme kaba ka long mynta ka don haduh la mang da ka sorkar India sha kawei pa kawei ka constituency, kawei pa kawei ka constituency, ka parliamentary constituency, na ki parliamentary seat ka long 2500 lak ha ka snem. Paidbah bun bym tip ïa kaba kum kata. Ko ki paidbah, kaei kaba nga kwah ban ong ha khmat jong phi ka long ba kum u shakri uba ngam artatien ba u paidbah un ai ka jingkynmaw, u kynrad un jied ïa nga. Ngan shakri hok ïa phi ko ki paidbah. Ngan shakri hok ïa phi ko ki paidbah. Ba kawei pat ruh ka long kata ki shakri kiba u kynrad u la jied. Ka kamram ruh jong uta u shakri, jong kita ki shakri ka long, haba ki rung hapoh ki ïing dorbar thaw, kamram jong ki ruh ka long ban ïeng, ban ïakhun, ban ïasaid, ban ïada ïa kiei kiei kiba dei, kiban myntoi ïa uta u kynrad. Bad ïa ka sngewsarong ba ha ka party ka jong ngi, mynshem snem, saw ngut kita ki MLA kiba ki paidbah na kine ki saw tylli ki constituency ka la jied. Kaba ma phi nangne ka Nongkrem, phi la long ka nongmuna. Ka jied ïa u rangbah Ardent Miller Basaiawmoit, kiba long u president jong ngi. Nangta na Mawlai nga tip hangne bun ki nong Mawlai, ki bor mo. Shibun ki nong Mawlai ki don hangne. Nangta na Mawryngkneng bad na Shillong North ki don. Khublei shibun ïa phi ki sa ka jaitbynriew kaba ym don ka jingïeit kan sa shu jah rngai. Dei namar kata ka daw, o, ym pat kot wat tang 50 snem ka jingïaid lynti, ka jaitbynriew jong ngi, ngi don sha ki kyrdan ban sneng ban khraw ïa u paidbah, ban pynshai ïa u paidbah, khnang ba ngi kwah ba u paidbah un ym long shuh uta u paidbah uba shu shah pynbeit. Hynrei un long u paidbah uba stad, u sngewsih ba ïa kata ka jinglong kaba sngur, ka jinglong kaba shisur shidur jong u paidbah, Dei ïa kaba khun kata lyngba kine ki 50 snem, 52 snem mynta, kine ki party na kawei ka party sha kawei ka party ki shim kabu ïa kata ka jinglong sngur, ka jinglong shisur shisur jong paidbah. O ka long kaba shyrkhei ko paidbah ba ngin shu shim kabu ïa ka jinglong jong ka jaitbynriew kaba shisur shisur. Te na kata ka daw nga sngew ban ainguh shisha ïa U Blei. Nga pyndonkam ïa kajuh kajuh ban ong ainguh ïa U Blei. Namar dei kata, dei ka jingdon ryngkat ka jong U Blei bad ka party kaba nga naduh ba ngi sdang ngim tip u paidbah un pdiang ne em ïa kata ka lynti kaba thymmai. Ngim tip un pdiang ne em pdiang, hynrei o nga sngewkmen shit katne katno ka ai ïa ka jingkmen ban peit katne u paidbah ba ki wan ban pynskhem ba mynta u paidbah u la ïohi. U paidbah u long u paidbah ba stad da ka jingpynshai ka jong ngi ba katne phi wan ko ki paidbah ka dei ka jingsdang jong ka jingïaid lynti kaba thymmai nangne shakhmat hapoh ka jingïalam jong ka Voice of the People Party. Khublei shibun paidbah. Khublei shibun ïa kata ka jingshaniah ka jong phi ha ngi.